U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma u la ïathuh ba haduh kumba 29 ngut ki khynnah pule ha ri Ukraine na Meghalaya ki la poi suk ha India, bad ar ngut dang ïaleh ban cross sha border, bad 11 ngut ki la poi sha ki ri ba marjan, bad u la ong ruh ba kyrmen baroh ki khun samla pule kiba na ka jylla kin poi suk sha la ki ïing ki sem ki jong ki, bad na ka bynta ki update kiba bud yn sa dang ai shuh shuh lashai ka sngi. Of course, every minute there's things happening, but as of now, 29 students from Meghalaya studying in Ukraine have reached safely in India. Two are en route to the borders. 11 have reached the neighboring countries and will be flown back to India soon. So that's the current status. Rather than updating every 6, 7 hours, I'm updating every day. So tomorrow morning I'll give the next update. So would you like